ka FKGGP West Khasi Hills District rengkat bat ke AHAM Aradonga Regional menha ka singi balang kilahir syakatan bangjeng banya peliu jengmut bat kinong shong shnong jong gatan bangjeng kibakan thup ya ga bangjeng no apara nong dron kompatli dalimara talimara umthli diang sial diang piang mau yams em bat kiwe ki shnong gate gatan halo kamat baide bat ki kam khaput ka jinglei bania kendu kalong banyo jingshai bala kinong shong shnong jong kite gitan khaput ki kwa bandon ha Meghalaya ne ha Assam ha ka tegesngi ki pai nong shong shnong jong kite gitan ki la ap ha ka shnong bangjeng ha ka ba la penlong ye ka jingelang ya peliu jungmut ka balungkot rengkat ki pai ba nong shong shnong bat ki rang ba shnong u presiden ke AHAM Aradonga Regional uba Sprint G Momin ula pencai halo ke jingtmu bat la yo ru ya ke jingkren na kiri rang ba bat ipat ba ketika than ha ke bagi la pen iru ke jingya teli hapdeng ki garo bat ki khasi da ka wei ke jingmut bat ka wei ke sur katkum ke sur bat teli hi ki pai ba ketika than kumba kendai pukendai na ke sispa ki la dei lupa ke nong Meghalaya bat da ka wei ke sur ki pen pau bagi kwa bandon bej hapo Meghalaya namar kinong shong shnong ki dei hi ki jai benreu garo bat khasi nakaliang ke FKGJP West Khasi Hills District kalapan pau ya jing saukemen bagi para nong shong shnong ki don ka wei ke sur ban yatli bat yaine bej bat ka Meghalaya ke FKGJP ka kermen scam bagi artli ki sarkar kin sengap ya ka mon jong upai ba nakaliang jong ke FKGJP rengkat bat ke AHAM ki dawa baka Assam kam ratio bandang yai pendik ya kinong shong shnong ketika than ong u presiden ke FKGJP West Khasi Hills uba Chandra Nongdhar ka ngina liang jong ka FKGP West Khasi Hills mata ka sing la yo wan hang ni ha bangjeng area jong kene ka than border jong ka langpi area badai nak kisnong nongdron nowara bat kiwe kisnong badan hang ni di kejingwan ke jongi hang ni kalong ba niwan ban visit lane ban pek ban sap ya ka sur jong pai ba kene ka than la ki kwa bek ban sa sha Assam ni sha Meghalaya ti ni wan hang ni ngim semut bangi wan ban bore ki lane ban ong ki bakin sa ha Meghalaya ni sha Assam ndre ke jingwan ke jungi hang ni kalong ba ni wan tang ban tip ban sngow ya ka sur jong ki ndre ai ka bangi yo sngow ya ka sur ka ni ka singi kalong na kini kinong snong ni kalong ba kumba 90% kalong baki dei bik bakwa ban sa bai chakpo Meghalaya kinum kwa ban le dalai ru am sha po jong ka sarkar Assam ti kasur ka jong ki kalong ta su thu baki don sibun ki jing sha pendek ki jing wan nakaliang jong ka Assam ke nakaliang jong i kum ka seng PHP ni su bandon ka ne ka banta kalong ba ni kintu ya ka sarkar jong ka jala Meghalaya bat jong ka jala Assam baru artili ki sarkar bakin subha bakin sim ban penbek no ya ka nyoput usam katkum ka jingkwa jong ki pai ba ndai da ka ban su le jubor ndai gi ban sim ya ka sur jong ki pai ba ya chano ki mon bat khamtam ya ki babun ki ba balang jong pai ba di kata kedai ka jingkem tu nakaliang jong ni ka sarkar tingi da kwa nakaliang jong baru artili ki sarkar bakin burom ya ka sur jong pai ba katkum ka sur ka baki ki kwa bakin long bek kinong song jong ka jala Meghalaya kata hakini ki snong ka bangi nilawan mata kasi ni sothu e ka sur jong ki baki don ya kata ka jing kwa ka jong ki tingi sngo ban kerpat ya pro atri ki sarkar baki sobaban burom ya kani ka jing kwa ka jong ki tingi dan tangkini ki kintin ki bakanya mata kasi ya ka bangin pen sngo na kabanta jong ki sarkar baro artili